Ka seng samla pule ka Khasi Student Union Delhi Unit ka la ïoh pdiang ïa ka jingkyrpad ban ïarap na kawei ka khynnah kynthei na Meghalaya kaba la pyntip ba ka para jong ka kaba trei ha Delhi ka la shah thombor bad shah shoh ha ki katto katne ngut ki shynrang ha ka jaka sah jong ka. Hadien ba la ïoh ïa kane ka jingpyntip, ka KSU Delhi Unit ka la pyntip sha ka Special Police Unit for North Eastern Region bad ryngkat bad ki pulit jong ka Malviya Nagar ki la poi sha katei ka jaka bad la lah ban pyllait im ïa ka khynnah na ka jaka kaba ka sah. Katkum ka jingïathuh jong uba shah kynnoh, u la ong ba kane ka khynnah kynthei ka la shim pisa na u bad u la leit sha ka jaka sah jong ka namar ba ka la kyntait ban pynphai ïa ka pisa. Hynrei kane ka khynnah kynthei ka la ïathuh ha ki pulit, ka la ong ba namar ba ka la kyntait ban rung sha ki kam bymman bad dei na kane ka daw ba ka la shah thombor ha kitei ki briew. Mynta uba thombor bad kaba shah thombor ki don ha ka jingkhmih jong ki pulit. Ka KSU Delhi Unit ka dang trei ryngkat bad ki bor ba dei peit ban pynthikna ba ïa kane ka khynnah yn phah biang sha la ïing hadien ba la pyndep ïa baroh ki jingdonkam katkum ka aiñ ha kaba ïadei bad kane ka jingjia. Ka KSU Delhi Unit ka kyrpad ïa ka sorkar ba kan shim ïa ki sienjam kiba tyngeh ban khanglad ïa kum kine ki jingjia ha ki por ban sa wan. Bad ha kajuh ka por ka kyntu ïa ki paidbah khamtam ïa kito kiba wad kam ba kin pynshisha bha ïa baroh ki jingtip bad kin ïathuh shuwa ba kin leit trei shabar ka jylla. Ha ka por 2:30 mynstep ngi la ïoh jingpyntip na iwei i kong na Shillong iba kyrpad ïa ngi ban ïarap i para jong i namar ba ki don kita ki shynrang ha ïing jong i para jong i kiba mut ban shoh ban dat ïa i. Te mynta ngi ïoh kata ka jingtip hi mar mar na ka liang jong ka KSU Delhi Unit ki la phone ïa ka Delhi Police North East. Na ka Delhi Police North East ngi la pyntip ïa ka Police Station Malviya Nagar bad ryngkat ngi la ïaleit wad ïa kata ka jaka. Te dang ngi la ïa wad kumto hadien 1 kynta, 1 kynta 40 minit ngi sa lap ïa ka jaka. Mynta lap ka jaka ngi da rung shapoh ngi ïohi ba ki don kita ki shynrang hangta ha ïing jong i bad ngi peit ïa ka condition jong i kam i long shuh, i la don ha ka critical condition, i la shah, i thuh hi ba i la shah shoh ha kita ki briew. Te kumta ngi la ïalam ki sha police station. Ynda la poi sha police station ka investigation ba u ong utu u briew nyngkong te ka dei ba ka dei ka kam pisa, ka dei ba i shim pisa na u. Te ta ka daw ba im pynphai te shoh. Hynrei da la hadien da la investigate peit hadien 3-4 kynta, ngin sa tip ïa ka jingshisha ba ine i kong i wan sha Delhi ban trei ïa kawei ka kam. Hynrei da la poi shane pat i shah pynngat ha ki kam awria. Te une u shynrang uta uba shoh ïa i u dei uba pynïaid ïa kita ki kam awria lane uba pynïaid ïa kata ka brothel ban shu ong noh. Te namar ba im treh ban trei ïa kita ki kam in sa shah shoh ba i shah pynïap, u la thmu hi ban pynïap ruh da shu peit ma ngi te. Te ïa kita ki shynrang ki la don ha custody jong ki pulit. Ita i kynthei ruh i don ha custody jong pulit mynta, la ïalam medical ïa. Te Te ngi ruh ngi la lap barabor ba ka la jia bunsien kum kine ki kam. Te ngi kyrpad na ka seng khamtam ïa ka sorkar ba kan kit khia ïa kine ki kam. Ngi kyrpad ïa ki paidbah ruh ba shuwa ba phin wan sha Delhi lane shuwa ba phin mih shabar phin trei kano kano ka kam, da wad jingtip bha, da wad sani bha, da leh bha ki research. Ym ban shu wan lyngngoh kumto, ym ban shu ong phi wan trei sha Delhi, wan shet phin ïoh 30, 40 hajar. Kam long kumta, phi hap wad ha ka kam aïu kata, mano ba ai kam ïa phi, haei phin sah, kaba biang ne em. Ngi na ka seng ngi don hangne, ngi kloi ban ïarap ïa phi. Shu mynta da don kano kano kam phi wan kam, phi wan trei ne phin wan pule, na ka seng ngi don ryngkat beit, ngi don ryngkat ban ïarap ïa phi. Te tang kata hi kyrpad ïa ki paidbah ba kin kham husiar, khnang ba kin kine ki jingjia kim ym jia. Khublei shibun.